Na ki marjot sha ka jingmaramot bad die pateng ïa kiba la dep die teng. Ka dukan RPS ha shnong Saiden kaba lum bad shna pynbha ïa ki tiar rim. Phi lah ban ïoh ïa ki mar second hand, ki tiar kali, ki tiar ïing bad kiwei kiwei. Wat bret pathar, lum bha ïa ki tiar, wan ai sha ngi, ngin pynbha ïa ki. Da ka jingsngew sarong halor ka jingnang ïaimih jong ki nongïalehkai ka jylla kiba ju leit ïashim bynta sha ki lympung jingïalehkai bapher bapher, ka ju wan bha ka jingsngew sarong ïa ki paidbah ka jylla, haba ki nongïalehkai ki ju wanrah ïa ka nam ka burom ïa ka jylla Meghalaya. Bad ki kynhun bapher bapher ki ju pynlong beit ïa ka jingpdiang burom ïa ki. Hynne ka sngi ka seng HNYF Northern Region ka la pdiang burom ïa lai ngut ki nongïamareh thong kiba la leit ban ïashim bynta sha kawei ka lympung ïamareh thong ha jylla Assam, ïa kaba la tip kum ka Dhubri Marathon 2024, ïa kaba la pynlong ha ka 11 tarik u Rymphang 2024. Kitei ki lai ngut ki nongïamareh kiba na jylla Meghalaya kiba la leit ban ïashim bynta sha katei ka lympung, ki dei ïa kiba la tip kyrteng kum ka Kong Wanda Shisha Dewkhait, ka longkmie kaba na ka shnong Nongsder ha Ri Bhoi District, kaba la don 35 snem ka rta, bad kaba la don ruh saw ngut ki khun, kaba la lah ban rah ïa ka nam lahduh kum ka nongjop na katei ka lympung, na pdeng ki nongïamareh kynthei kiba ïashim bynta ha ka jingïamareh thong kaba 21 kilometer. Nangta u samla Okit Langsyiem, uba na ka shnong Nongspung, uba ïoh ha ka kyrdan kaba san, nangta u samla Wikbon Lyngdoh Mawlong, uba na Mairang Mission, uba la wan ha ka kyrdan kaba hynriew. Ka seng HNYF Northern Region, ha ka jingïalam jong u President u Bah Marcus Martin, ha ka jingïadon lang jong kiwei kiwei ki dkhot kiba kynthup ïa u Bah Adelbert Nongrum uba dei u Secretary, nangta u Bah Ïaineh Wahlang uba dei u Organizing Secretary, u Bah Syrpai Makdoh uba dei u Vice President jong ka seng na Nongpoh Circle, lem bad kiwei kiwei, ki la pynlong ïa ka jingpdiang burom mynta ka sngi ïa kitei ki nongïamareh thong ha Nongpoh. Haba ïakren bad i Kong Wanda Shisha Dewkhait halor katei ka jingleit ïashim bynta jong i sha katei ka lympung, i la ïathuh ba i ju leit ban ïashim bynta sha ki lympung bapher bapher haba i ïoh ïa ka lad. Bad kane ka dang dei ka sien kaba nyngkong eh kaba i ïoh ïa kaba kum kane ka jingpdiang burom hadien ka jingjop jong i. I la ong ruh ba ka long kaba eh bha na ka bynta jong i kum ka longkmie ban bteng ïa kane ka kam. Namar haba kwah ban leit ïashim bynta, donkam ban ai por bha ban kilan met bad donkam ruh ïa ka pisa. Teng teng kiba bun ki lympung im ïoh lad ban leit ïashim bynta namar ka jingbym ïoh lad. Ka jingïaid lynti te ka long kaba eh bha haduh katta katta bad shibun ki mawjynthut ma ki dieng pynkiang ki bun bha te, ha ka liang ka jingkot bai kali namar ba ka jingmareh hi ka dei beit shabar jong ka state te bad kawei ruh ka dei ïa kaba nga don ka thong bad ba nga ngeit skhem ruh ba ngan jop beit dei kawei ka sien jingeh ka dei kaba ka pisa bai kali ngam don. Ka pisa bai kali ngam don te don hi kiba ïarap ïa nga shimet ïa i ngan tei ma nga la ong ïa ki nga pynshai ma nga kwah palat ban leit mareh bad nga tip ruh hi ba ngan sa jop te dei tang ka bai kali ngam don ngan leh kumno. Te ki don kumtu ki riew shimet ïa i kumtu kiba ïarap ïa nga kumba Steven ïa i. Te nga sngewbha ai nguh mo ïa ki jong i kum suk ïa las jong nga itu ruh katno i la ïarap ïa nga. Te bun hi ki la ïarap ïa nga te nga ai khublei ïa ki ïa ka jingnoh synñiang ka jong ki bad ïa ka jingai mynsiem ka jong ki ka da wanrah shisha ïa nga ban ïoh ban poi sha kane ka thong jong ka jingjop ka. Rukom practice jong nga te nga kham duna ka jing practice kine kiba nga leit baroh shi katne ki duna ka practice namar ba nga bun kam nga dei longkmie mo nga bun kam ha ïing kam ïing ngam lah ban pyndep. Te nalor ba nga shong dukan, nalor ba nga trei kam Anganwadi, nalor ba ka leit practice te ngam lah. Jingshisha practice dei ban don arsien shisngi ne laisien shisngi haba lah leit ïa ki kham heh lei. Te tang ba ka practice ka duna palat ha ka shi taïew tharai nga practice arsien. Arsien shi taïew nga practice. Te tharai lada nga practice kham bha lei te tharai nga dang kham improve kein. Te tang ba ka jingduna pat ka dei ka practice bad ka bam ruh nga duna palat te ngam lah ban maintain ïa ka bam. Ne nga shu bam ïa kata ïoh kata ïa kumtu. Ka khubor nga kwah ban ai sha baroh ki kynthei ne ki longkmie ne ki samla ki longkmie baroh bad ki khynnah. Ka long ba ki kynthei ki kham duna ban shim bynta. Te ngam lah ban tip mo lehse ïoh don ki jingeh ne ïoh Balei ne dei ki dei ban wan shakhmat kumba long ma nga. Te nga ruh naduh dang rit nga dei ka nongmareh te nga la represent ruh ïa ka Shillong na East Khasi Hills na ka Meghalaya Games. Te nga sa ka dei ka jingsnap jong nga ban mareh naduh dang rit tang ba long ha ka jing don kine kita ki kynrum kynram kiba haduh 15 snem nga la shu shong nga khlem ïoh shuh ban continue. Te nga sdang biang u snem 2023. Te 2023 te nga la ïoh silver hapoh Assam Rifle, nangta de nga jop hapoh Coal India, Guwahati nga ïoh first, Kolkata nga ïoh second, bad mynta Dhubri nga ïoh first, 21K. Te kumta ka message kaba nga kwah ban ai sha baroh ki kynthei, ki khynnah ne samla ne longkmie, ba ki dei ban mih shakhmat, khamtam kito ba don ïa ka sap, wat ju pynsep ei, hynrei phi dei ban mih shakhmat bad tur bad ngeit skhem ba ka sorkar ruh kan phai khmat hi sha ngi ba kin ai ka lad jingïarap. Te namar ba khamtam hi kine ki nongmareh baroh hi ki dei ki briew kiba shem jingeh shem jynjar ha ka liang ka ïoh ka kot. Khublei shibun. Lehse ngan ong ba ki clerk ban phai khmat sha phi. Te ha kane ka por long kum ka dak jong ka jingpynsaphriang sha ki bor kiba dei beit lehse ha ki transport bapher bapher, ki discipline bapher bapher, mo. Ba phi ruh phi dei hi kita ki nongshim bynta kiba la wanrah nam ïa ka jylla, wanrah nam ïa ka district, bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Lehse lah ban ong namar ka jinglah jong phi ban leh shim bynta, ban pynskhem ïa ka bynta kaba kiwei ki don ban wanrah ïa ka burom.